Bat ha kani ka janmit ngas ngau kemen shibun bangan wanra ya kane ka jingkublay ka bakar pangipi. Kom ka balang baro kuway. Ka ba pila penyo ya ki kun samla jong ka balang. Ya kane ka singi. Kom ba ki bor ki bahalor ki lapen bet ya ka. Ki para bangay ba iit baro. Kani kapor ngam kuwa bangan syam kum kapor jong ka jingya tu kana. Henry nga kuwa bangan syam ya kane kapor. Kum kajing pasyat yapi kum ki kon samla hai ki ba kum ki ne gisngi ki bangi ngi imenta ki kon samla bat baro kat bangi adon nang ni ngi imenta ha ka pertai ka ba per ban ya ka ba menchua ngangai piyo i ya ka ba kum kata Ngiem ha kane kaspas nam kabangilayayay menta katne. Don na pedang jongpi kikon samla kibabayalam ya kajingasang samla kibaladap ka hakaway kaspas nam. Don shibon pat kikon samla kibadang ka hakane kaspas nam gabamenta. Pilayay bat piyo i kumbagalang. Ngiem hakane kapor kabaka jingstat kalakiw hadu kata-kata hadu bangilapan kerteng ya kada kajuk kabangim ka digital kadai ka perthai jong kikor kibor. Ngiem hakane ka perthai kabangila banong kani kabangi ngiem kadai ka modern world kamdai ka new world kadai ka perthai kabangiem kani ka perthai kabala penlang ya kane ka kenten dakine ki ai kibangi ngijam halakas ngi Ngiem hakata kajuk jong ka sans bat kajuk jong kine ki teknologi ki baper ngiem la shu banyaw ko ki kon baik bat kabalang baro kawai ngiem hakabakum kata kapor bat ngila banong everything are okay ngila banong baro kila biang lut nadong sedong ubriu ula biang lut lakalong syakarameu lakalong hakarengkau lakalong hakasahit mdonjing duna ei syo ngiim hakabakum kata kepohar ko kikon samlamai ngi kibalayano karta ngila imlang ya katay kajuk kabarim bat ngida ifla ya kane kajuk kabatmai kabapi kikon bait pindang yayjam sibon ba hakajing jongpi pitap kam semdan jinge shu ya ubriu ka perthai ka bapla ubriu ulalai syau benai ngaju berkat ya kata ubriu ulalai banher kejat hapo jong benai bat om tang kata ngakwa bangan penken mau yupi baki laingot kibalahiar ningkong hau benai uwai na pedang jongki udai utemen basan berkat unong syarai balang jongi ngisngau serong
Nakaway kabalang kabakiong ka Webster Presbyterian Church Hakari Amerika. Daka jing pan jingbet nau pastor rang ba jong kabalang pat na kabalang barok kaway kabala ay jingbet yu ulayo ya kalat banbam ya ka sakramen jong ka jing kaway utray hapo jong unay ula pule artli kid khot na ka Bible bat kaway na kid khot ngakwa bangan seng ya kanong rem bangan keren ya kisamla hakan hekpor kane kadai kapertai kabangingim dang don ayushu Henry tang kawai koki kon kibaik shano kan yalam yangi lem dangis ngautu ya kane gatim kabalabu daka jingya seng samla jong ka KJP Assembly kabangin rakhe mentak snam lem dangi perkat ka ei ka nongrem kabangin yang namar bakane ka pertai kalaret tiap para bangaj ka pertai barok away ka hakasnur thabawa kabaiki ong ka web www. Ni juyo i kasnur thabawa hapok se ru haying mane kan don lem dala sarba dakinong tray itoy de snur thabawa jong ka balang pok se jong kayeng jongi hapok se lani halau mai Henry menta www. Kalang saudang jong ka pertai ki breu jong ka pertai ki em hakan ka snur kata kade gajuk ka bangingem tang hakaway kalong yeng kalong sam kabangi ngihap banyet ban pensyong nong rem ya lagi kidai kibabha Henry shibon kibusneu ngem hakapor kadon kekentian menta kala long ketin kasi kabaki ong kanet ngiu nong long mai ngi ong kajar mensuate hakrum jong kajar pin siam tang ya dok ha menta ya kinong pok se ru pin siam hang ta pijumut dor ya kata ya kinong lau mai on siam hang ta kanet kam dei kajar tang ka Shillong kam dei kajar jong ka Meghalaya kam dei tang kajar jong ka ri India internet berkat kata ngim hakabakum kata kokikun samla jong ka balang hang tangi don menta kom kikun Kristen jong ka balang pokse bat om tang kata ngim hakane ka pertai kaba education talk kajing start ka keren beriu money talk kapisa ka keren beriu degree talk ka kerdan ka keren beriu kata kadai kajing khana jongi hakilong yeng hakilong sam ngin namlan ya kajing sisa kikon pin ya kabakum kata galanti don napi kibalalong kemilong pa kibabun napi kimpat poy sita Henry kani kadai ka
kentin kabangi juyo keren hakilong yeng hakilong sam may ong kakon ngalaya pibat iwe ibriw ang ikon kantay na pokse banang no ba na lakor la pasayo number 1 kata pasayo ubet ubiang kakam kata gede gicing kakon ru hab tu ila pas PhD ihikai hangta lanei day i businessman ngi kikmi kikpa tanda pawan yalam songkai no hakawe katayo mlabiang kabamut kata kabangi keren hakilong yeng hakilong sam henry ko kikon bayek kata kalong ya kamenta henry to tip bakane kan saja no tang haki kendiat teligisnam kadigri kabangibat kan saja no hak dia teligisnam lem da ngim nang ban update yalade video perkat em ya kata upastor nong sab un sakut no satang kendiat snam kadau kalong ba umla asu ban update namar ba uladai u all course kata kan salap yangi ko kikon samla Shikrur ki scientist hakalang jong ka pertai ki syong haka kamra tray kam jong ki bakin wat ya ka batmai pijo berkat ya kata undai tangkat kami kalaya jong Shikrur ki scientist ki bapau nam jong ka pertai kisyong haka jakat rekam bakin wat ya kabarem henry ki wat ya kabatmai judon piusuyantis bawat ya kabarem neudon netip ladang amde suyantis watrai umdon ba airang ya uba unlong suyantis day na kata-kadaw kajingpang temai kami malakas ngi ki doktor ki bala pule menor ki hab update mentah hiai kata kadai kepor ke bangingim kadne kine kitiar ki bala mi ki bala kana kasan kabaki ong ke teknologi kimi malakapor lem dangilong ki breu ki bala update yalade kami lenti bapinang watang ban pligi kajok kabapin ko pindang penut yang puar ke jinggung joki kane kadai kae kabangakwa ya kabangin ya keren na kane kapor bangi kibriu ngilaim makabakum kane kajok kabaya rengkat dor batla banong kibala kam dunador kendiat wat yakine ki teknologi jong kane kejuk ke pemerintah pi habalang pokse bun pimpat yutip na kebentar jonga laj satang ba pi ayo ihi na kine kikor kibor kiba piabat akakti jong pi don na kasinot jongi ki banang mut banga ngadai postor jong kasinot sebngi pi gadai ta henry keli uei pat ubakam tibha yau postor nong sap uei ukam tibha sa keli nau krok kata gadai kecing keli sa keli nau on sabatai nadu adu kata kajuk ko kikon kabangingim rengkat
Bakine kikor kibor jong ka perthai. Bakine kikor kibor jong ka perthai. Kitip lot ya ka jing im jong i breu. Ngimla ban buri. Ya ki ai hakajuk ka bangingi em. Wat langi dang don kata kalat bangin buri ya lade. Henry kila ban sei blon. Ya ki ai ki beri na pedang jong e. Kon baye day ki bakum kine ki ai ngiem hang ne ka balang ha pok se ngatarai kadai katrai se em haboong balang pok se kabamut kabalang kabadon ha pok kik se daka jingkela jong ka perthai wat se lok hang ne la da phisiam phi kata kadai ka perthai ka bangi em hab ong yi kinong serai jong hi mat ya tung no ka wei ka se wa kan sa ka kerteng wa hang ne yung ne kata kadai ka ei ka ba ngi ai kat ne ki jing tai ki bangi ngi la tai ban tai ki yeng jonga ba jong pi la ka long ha pok se la ka long ha ki kapsor ni ha bandon de ki kendon ki yeng ha pok se ki nei ki balarim pin saya pengap no ya ki nei hapen kelem no ki balarim ki bom dai shu kat ke kendon bat ka sorkar kan hap ai ya ka kendon ba pintei ya ka yeng tsunami ba pintei ya ka yeng lang thari ba pintei ya ka yeng kelang ba pintei ya ka yeng jong ujumai kata kadai lem dang ya la menjur on nem sya yang i bantai ya ka yeng nem sya day na kumta ngi silaw may tempat ham ngi satay ta tray vet kumno rulong mat empat don hibayanut jam ya kawa umyam satay ya pisine kita ki kendon kila ablupa Henry tang kawai kalong hang no ka kendon ka baong pat ka bakum ka no ka long yeng ka bantay thì ya ka yeng ka kendon ka biang ya ka long yeng pan ka yeng ta ka dei ka ne am ka bu yi la phi tei da ka simen la phi dei da ka tin la phi tei da ka ding ka tu ka dei ka yeng Henry ka long yeng ka bat tei da ka do nut jong ki armat mano bansha mano banaisha ya kabakom kano kalong yeng kabangin seng ya kanong rim hang ne hakasla perthai ngem hakine kipor ki bangis ngau ya lade bakalalong kapor kabasok kalalong kapor kabakman Henry ka ei kador jong ka jing em ka jong e Ngiyo ya kawai ka panel discussion ha kawai ka balang ha kawai ka jiaseng samla syapang ka jing koridor jong ka jing embryo syapang ka jing koridor jong ka jing embryo ha ka menor bat ha ka menta hi ka dei ka jing ya tai ka baton kam hadu kata-kata Katno kador jong breu hakipor kibalalay bat katno kador ka jong breu hakane ka juk ka bangi ni emta ngitip na em ya kador ka jong breu mensua kata ka dei ka bangi ngin kali katno ka jing em jong abat jong pi ka syong dor mensua bat katno ka syong dor menta Bu jingkeli iwei khon jong ka balang yong hato ha ka perthai kasua ka dumne kasua ka syai hato ha ka perthai kasua ka yapne kasua ka im
Katai kadai ke jingkeli ke ba habangi atai siapang kedor jong ke jing embryo. Totem baha ke pertai ke bangi ngisong kakasua ke dom banya ke syahid. Namar bau blay utau ya ke pertai ke long ke bedom. Umensim jong ublay uper ha ke duriau ba. Haki ngiu bat haba ublay utau ya ubreu hakadur kabayam mdai hakabayam pitarayu adam hakapor ba udang kelain keti ublay ula keren secaj hadu unda terkong dalathat sengi ublay tarai tiabek komudur hadu bau blay onda pesat tak mesim blay nak tliu kumut jong usaim ngas ngukumen baka jaj benriu jongi ki ong kadum kasyai lada pi ong kasyai kadum mdei tikinau kasi daim ta ngi hapan ong kayap kaim mdei kaim kayam namar basua kayam ban ya kaim kata ngakwa bangintip ya kador kajongi kalong bau blay ula shina yangi ula tau yangi gibreu kabanengkong kalong hakador kajongi kata kadai kajipor hakador kajong blay latau yang apa joki ngidang kop na ya kador kajong blay pin keli alade ngidang kop nem lada ngidang kop ngin le kumno ya kane kador kajong blay ngin le kaya ka ngin le kino kijaka dakadur kajong blay kata kadai kapor kabangi ngim ko kikon samla jong kabalang bandadai kane kajing embreu banda kadai kamar kabanya di hayo shuwo ndon nong kayi ya kajing embreu hayo ngatarai na ki mar baro kababit dor kaladai kamen embreu nekum no fiong pet sekitiar mentah kador jongki ke bomla banitu ki kali ba phia pendon kam phi ki long yeng long sem kristan jongi hapok se ki badak ki phaulak ka badak klur henry ni jugli kat no kador jong kajing em jonga yo ka kelalong hakayeng hakasam hakitiar hakalong yeng long sem yo badai penban tang kajing iubre kabatat dor kane kapor kabanging menta ko kikon samla kai ingin jam hang nong yin yang kai kanong rem kabanging isngau thu kajing kajonga bar kajong pi kalong kabaram dor hak kabarstang tetep baya kajing jonga bat kajong pi kabala bantit kalong tang da kasnam kajong jisu tang da kasnam kajong jisu la bantit ya kajing jonga bat jong pi henry menta ka perthai kalakot pisalot bantit ya kajing jonga bat jong pi kata kadai kawai ke benta kabakrau hakane kapor kikon kibayet kiparabange kibayet ngiem hapo jong kane ka jela ka jongi ngiem hapo jong kane ka ri ka jongi kari ka bakerpang
Kajaj benriu ka bakam kerpang. Na kajaj benriu ha ka salah percaya. Henry tungin tem bangi day kajaj benriu ko berit. Kat lailak ngot ngin yadon kajaj benriu jungi. Piju mudur para semlah. Kat lailak ngot ngidon kum kajaj benriu Henry ki jingjia ki batrim ki bajia malaka step jong kesengi. Piju berkat ka ei kanong rim ka bangiyang syanongin poi ka ei ka jingkermen ya ka jing em jongi. Tangi jaj benriu ibakat lailak kat ne ki jingjia ki basyarkai bat ki barit berat ba ki jia halaka jong ka jaj benriu. Ki kon baik kajela mekhalaya kabadon la kumno lai pau san lak kinong shong chinong totep baki kme kikpa kidon tang henreu lak ar pau kendai lak kidai kikon. Hiju berkat ya kata hakarta kum kajonga ngidon tangan reulak arpau kendai kidai kikon kiksiu kijongi kibadang pelot ya kapora kejing em jongi ka ei kejing kermen ka ei kanong rem kabaki kinyang dai na kata-kata ngakwa panwanra ya kane kejing perkat kabakrau hapedeng jongi. Ki ai ngila biang lot ngila kwa bangin sensyar ya ka perthai Henry langi jugan mau ne em yau ne ubak kwa ban sensyar ya ka perthai langi la an em ban pen baca la ka jong kanong rem hang no bigi dai bagian kat kini disni ki ba ki bangi ngi kendo Barok kat ne kat pangiyadon na kane kayeng kabakentang ngidon halaki jong kijinga kita ki problem ki bangiya kendu mana kesini halaki jong kijinga ngidon ladang ong hang ne mano badon jinga halade lane kayeng akasam barok pidon la kajong kijinga ladang ong hapdeng jong pi rakti kibom don kawairu kajinge manu ban rakti lada pira ru ngan ong kata kadai kajinge hara pintang surah ngan ong katu kadai ke problem jong pi kata kadai ke sengi ke bengingim dai na kadang-kadang kok kikon lada kanong rem nyemtem bat hang nongin bu ya kata ka jingkerman ka jingkeli kalong mano bawanra ya kane ka jinge bat mano ban weng ya kane ka jingem ka jongi mano bat ban weng mano bawanra mano ban weng dai na kadang-kadang ngakwa ko kikon samla bangan lecya kawai ka benta nagagtin ka jong ublay bat kata kalong naga-gospel kat komu Yohanes ka gospel kat komu Yohanes nagalenong kabakhatsan nagadukhat kabakhatsaw bat kabakhatsan pej hangto kadai kakentin kabalengkot ngakwa panbu ya kane kakentin kabalengkot kum kajing puson kam tam ya pi kum kikon samla bat kata kakentin kabalengkot ka ong kum ni pi long kilok jonga pi long kilok jonga ni juyos ngau na em ya ka kata ka kentin kabami na kasentor ka jong terai jongi
ngàn nem khót chiu ya phi ba phi dei ki shibri ngàn khót no ya phi ba phi long ki lok chunga ngàn nuốt ba nong ka dei ka kan tin ka ba thiang tam ya nga bat ya phi ha ka bible bana ka shintur jong u khon nu blai un ong ya nga bat ya phi long ki lok chunga namar ba filong kilok jonga ya ka ei ka banga ngatip nauk pa ngan ya thu lot api kat no ka jing sobang ya ka ei ka banga ngatip nau play uk pa jonga ngan nemburi halade ngan ya thu lot ha pedeng jong pi shisha kaktin ka jong play kalaya thu lot ini bat kabasa kalong ka ei ka bangi ni dei ban le phi long ki lok jonga ko ki para bangai bat ki khun samla to tiam ki lok ki dei ki bokor dor hatu kata kata kaktian khasi ka ong ki lok ki dei ki thana ki bajan tam ha ka jing im ka jong ubriu kilok kidai kitana kiba jantam haga jing im ka jong ubriu pijutip na em ya kita gilok baro ngidon ki paralok haga ktin khasi jongi uwei paralok uwei ulok paralok bat ulok ujisu ong pilong kilok jonga umong ra pilong ki paralok jonga kilok ki kham khrau pan ya ki paralok kilok te balai lek ong para kadaw golong ba kita ki bangi ki si para bat kilok kabawat paralok daya ipara baya sipara bat kilok ngidang ya kato kat no tam ya kilok piju berkat ya kata uparalok udai utau breu ubathit jing bambang ubasar bahaya kiyeng ladapi ongan wan kai ha kiyeng jong utau de paralok ulok pat ukmi lenti ba unwan thit unong wan kai tau de ulok uparalok udei uta ubapi pipeni kerpang ya kijing bang bat ulok pat udei ubabam lut khoi uta ke lada pidang le kerpang pidang dei paralok molok kawangon ta uji suang pilong pilok jonga ya kai ka banga ngatip nauk pa ngan ya thulut tapi baro kita gide gilok kilok ka bakhat du ki kham kor ban yangi kikmi kikpa hakmat jong pi kikun wat ju len mo kikun hapok se ki don te ki kham ka ba phi le sop sop ki ba phim nut ya thu hai mei pa phi nut ban ya thu ha ki lok dem dai pe yo phi thok hai mei ba di pa jar jar ha ki paralok man la ka sungi ki don em kum kita ngi te la la lek tu phi kita la la kut kita ki don kita ki dei ki lok ujisu om syam kwa bangi ngin le sop sop yakikam henrei kwa kum ki paralok bagi dai bantip ko ki kon kane ka kerteng sop sop mentah sop sop ka kelalong penban SOP dem dei ka kelalong SOP penban kata ka sop sop
kabamut kalalong penpan kalenti terai kam jongi kum ki khon samla katne kaperthai kabangi ngiem ko ki khon ki baik hang no ka jingiem jongi kadon kai kanong rem kabangi ngiyang bat kai kata ka jingyo ngau jongi yaki kentin ki bathiang tam ki jong utrai jisu philong ki lok jonga balai bagane ka perthai ka jot katne balai ngiya kendo ya kita ki jing trem balai ngiya kendo ya kita ki bom jing bom ya dai jing mot la ka long ha ka yeng ka sam la ka long ha ka sinong ka tau ka long bangim yo ngau ya ka jing kular ka jong utrai jisu para bangaj baye kane kajing em jongi kumbangi laong kalak kelalong kabatat dor kene gisnge baka perthai kala banthet yangi da kabusuk phin pech ya kijing snow ba phin pech ya kilat kine ki mobile ke bangi ngi bu kine ki net ki bangi ngi pendon kam phin yo i kita ki ai baro katong ya toj syaki jeng ngau ba katong ya toj syakita kispa ki bangi kwa banlum kelam da treistam piju ai kita menta om syo tang ki senrang om syo tang ki samla senrang ki samla kan thai wat ki long kmi ki la i no ya la ki jong ki khon ban pe syakilat jong kan ga perthai hang no kanong rim ka bangingiyang langi kan mau nem uji suang philong kilok jonga philong kilok jonga kom tanga kwa ban kali ko kikon hang no phidon hasurok haga jaka ba kendong haga jaka ya kalai haga jaka ba ya bam ya dei hang no phidon menta uji su nong philong kilok jonga kan mau langiri nakibriu akan aku pertai uji sun kedau badunong philong kilok jonga hang no phidon menta kat nungut ki banyo ngau ya kata ka kentin ka bathiang tam ya ka bau terai jisu ula keren halo jongi ka ei ka nongrem ka bangi ngidon kum ka jaj benriu kum ki khon krisan ha kanu ka benta ka bangi penchong nongrem ya la ka jong ka jing im ka jongi kat ne ko ki khon samla jong ka balang pok se kom ka wei na ki balang kom ka wei na ki jing sang samla ki bau pleu la kerku ya ka jing tap kerhai ha pedeng jong ki kat ne ka jing itrem kana ka ri ka bae ka jongi hato ko ki khon pin ngap jar ngaju perkat halade kine kijing dia na kaliang jongi kum ka balang ngempat ong ai si kentinro pio i kata kon samla jong ka balang kaladai kapor kumbau blai ulayalam ula kerku yibi bapin me syakmat ban pensngau ya ka kubor na kabentai kini ki weipat ki para samla haka jaj penreu ka jongi kamtam ki baka perthai ka layo ban pu haka nongrim ka babakla ya ka jing em jongki bat kito ki baka skor kam chem yo asngau shu
ya ki kentin ki ba thiang ki jong Gisu ki ba ong phi long ki lok jong a ngada kwa shisha kom ki khon jong ka balang ngem dei ban snap jar ngilahap ban thau ya ki lat ya ki lenti kom no bangin wan rapan ya ka jing ba ka jing em jong ki tat hadu ba ki khon samla pat ki long yeng ki long sam kin ong tang shi kin tien ko trai nge long ki lok jong me nge long ki lok jong me ngi don hang ne ngin ko ngu ko trai ya ka hukum ka ba me men ai hangi kom ta ki khon samla jong ka balang ngawan ra ka jingger ko ka jingger do ya pi kom ki khon samla ki bau play ula ai ka babet ka babiang ya pi bapin le ai na ka benta jong ki wei pat ki khon samla ki bom shem yo ngau satia ya ka jing tia thu ka bas ngau e ka jong utrai Gisu